Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ka seng Khasi Students Union South West Khasi Hills District ka la dawa na ki pulit jong ka South West Khasi Hills District ban sangeh noh mardor ïa ka jingthwet bad ka jingkhynra ïa ki ïing ki sem jong ki dkhot jong ka seng. Hadien ba katto katne ki briew ki bym ithuh dur khmat ha ka 25 tarik mynta u Naitung ki la leit wiang ding ïa ka ophis treikam jong ka Atomic Mineral Division kaba don hapoh Mawthabai bad ha Wahkaji. Bad nalor kane ki la shah pynmynsaw ruh ïa ki lai ngut ki nongtrei jong ka Atomic Mineral Division. U General Secretary jong ka KSU South West Khasi Hills District, u Samla Jade Skhem Nongsiej, haba ïakren sha ki nongpathai khubor ha kane ka sngi, u la ong ba ka seng ka pynrem jur ïa ka jingthwet jong ki pulit ka South West Khasi Hills ïa ki dkhot jong ka seng. Bad ha kajuh ka por u la ong ba ka seng ka dawa ba ki bor jong ka Atomic Mineral Division ki dei ban mih noh mardor na u pud u sam jong ka South West Khasi Hills bad ban sangeh noh mardor ïa ka jingïai bteng ban ksam ïa ki nuksa maw uranium ha kane ka district. Na ka liang jong ngi, ngi sngew ban pyrshah bad lehse kane ka jingwan ka don mano re mano kiba leh khlieh shriek namar ba haba ka sorkar kam ai jingbieit kumno ki nud ban wan, hato ki dei ki bor jong ka district? Ïa kata ka dei ka jingkylli kaba ngi buh khmat. Bad na ka liang jong ngi, ngi pynrem ruh ïa ki bor pulit kiba leit ban pynduh thiah pynduh dem ïa ki dkhot jong ngi, khamtam ha kitei ki jaka thaiñ Wahkaji, la kaba kynnoh ïa ki briew ki jong ngi ba ki leh ïa ki kam sniew. Te kane na ka liang jong ngi, ngi pynrem ha kaba ïadei bad ka jingleh jong ki. U President ka KSU Ranikor Circle, u Samla Marconi Thongni, u la ong ba lada ki bor synshar ka South West Khasi Hills District ki dang ïai thwet ïa ki dkhot, ka seng da lei lei ruh kan ym pyndem satia ban pyrshah ïa ka jingtih uranium ha ki bynta bapher bapher jong ka South West Khasi Hills District. Kaba na liang jong ngi ka seng, kaba ngi la khot kyrkieh ne halor ka jingïai provoke na ka liang ki bor district ba halor ka jingjia hangtei Wahkaji bad ha Mawthabai. Ka jingshisha baroh na ka liang jong ngi ka seng, naduh mynshuwa ba kine ki company kaba ki la drill, ki la pynjot shibun bah ïa ki khlaw ki btap ha katei ka dong ka thaiñ jong ngi, khamtam hangtei kaba mynshuwa ki trei kaba ngi la leit beh hangtei hapoh Pyrkut, ka Weikut, ka Umtongkut, kaba ki la leh drilling bad shane Kohtlaw, sha khlaw, bad mynta shane ki la wan phai sha shapoh sha Mawthabai, kaba dei ka mine, kaba dei jaka uranium kaba la tih teng naduh mynshuwa, kaba la pyrshah na liang jong ngi ba bun balang. Te kaei kaba mynta ngi lap na liang jong ngi ka seng, kaba halor kaba ki machine kiba heh ba heh ki don hangtei hapoh jong Mawthabai Nongbah Jynrin, kaba ki machine kaba la wanrah da ka AMD kaba ki la trei hadien ba mynshuwa 2007, kaba na liang jong ngi ka seng kaba ngi la pyrshah jur ba ryngkat ki paidbah kaba kim ïoh lad ban tih uranium hangtei ha jaka. Ta ka daw mynta ki la leh ban wanrah da ki machine ban drilling kiba kin shu drill ban shu kjit ïa utu u marpoh khyndew jong ngi ban sei utu uranium. Te da ta ka daw na liang jong ngi ka seng kaba ngi sngew ban ong ïa ki bor district, sangeh noh ka jingprovoke ïa ki dkhot jong ngi bad ïa ka jingkynnoh ba jingdengti jong ka KSU South West halor ka jingjia hangtei, ba na liang jong ngi ka seng kaba ngi sngew ban ong ba ïa ka AMD bad ïa ka UCL ka dei ban mih noh mardor na katei ka jaka bad kit noh ïa ki machine mardor na poh South West Khasi Hills bad na West Khasi Hills hangtei hapoh khlaw. Lada kane ka AMD bad ka UCL, ki bor district, lada ki pynslem halor kane ka jing ban mih nangtei ban kit noh ïa ki machine, na liang jong ngi ka seng ngin sa ai da ka jubab kaba tyngeh. Kaba na liang jong ngi ka seng ngi sngew ban ong ïa ka district, sangeh noh ïa kine ki nongwei ban ai jingïada ba man ka por bad ïa ka sorkar ngin ong kumjuh ba sangeh noh ïa ka jingburom palat ïa ki briew kiba nabar. Hynrei ngi ong to peit shuwa ïa ki briew kiba na kane. Phi kham donkam ïa ngi ki trai jylla nangne ne phi kham donkam ïa ki briew kiba nabar? Kata nga sngew ban ong ïa ka sorkar bad ïa ki bor district ruh. Bad da kaba shai na liang jong ngi ka seng KSU South West ngi Kren tyngeh halor kane ka khubor kaba ngi phah sha ka bor district ba lada phi dang ïai pynbuk, kynmaw ba na ka liang jong ngi ka seng ngin ym pyndem ha kano kano ka bor jong ka bor hangne hapoh ka state namar ngi ïeng halor kane ka issue uranium. Kumba ngi tip shai mynta, phi ruh la tip shai ba ka AMT bad ka UCIL ki shu leit da ka bor. Bad ngim tip la ki don jingïadei ne em bad ka bor district, bad South West Khasi Hills District. Hynrei ki la leit lyndet ïa ka KHADC bad ka sorkar jylla. Te na ka liang jong ngi kum ka seng, ngi kyrpad ïa ka sorkar ba kan shim action pyrshah ïa kine ki briew jong ka AMT bad ka UCIL. Ka FIR kaba la launch, kaba la ai da ka liang ka AMD, kaba pyrshah ïa u Vice President jong ngi, u Shemphang Nonglang, ba dei Vice President KSU South West Khasi Hills, kaba la leit kyndang lai sien ha kajuh ka miet hangtei hapoh Rangblang bad ki dkhot hangtei Plang Joloin bad dang mynnem step hapoh Mawkyrwat ruh ïa uwei u dkhot jong ngi, kaba na ka liang jong ki police department mynta ki la kyndang ïa ki dkhot jong ngi, ban ong ba ki dei ki nongkulmar shnong. Nga sngew ban ong kane ka jingmih ka jingkulmar wat kynnoh ïa ngi ka KSU, kynnoh ïa ka AMD bad ïa ka UCIL kein kaba pynmih ïa kane ka jingkulmar. Balei phi kynnoh ïa ngi?